Rồi try sesin pat ngai kulai pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha ke ke video ngakwa pangan ajing mot kenang bakan long ke jing kurku ke bakrau pa ki khon samla ki bom pat iathoh shongkurim bat ki khon samla ki badang sotti shisha ki bom pat juya bakla samla menu ru te ke ni ke khubor kandai na ka banta ka jong pi bat kan long ka jing mentoy pi haba pila shong samla haba pila ri kan dong yala de te kan long ka jing kurku ya pi te ka ei kata ka bang kwa bangan a she pi bat pi ki me ki pa sa share lem she ki khon ki jong pi khna ba ki khon ki jong pi kin yo ban tip ya kan ni namar pun ha ki le pop ha ka jing pom tip te la da pila share la da kidang le kata ngim sa pop shu phim sa pop shu hanre ma ki hi ki haban ai jing ken ma jong play hanre don hi ki priyo ki ba jule pop ha ka jing bom tip ru te kata uble u kham pen sting hi ke jing pen shi tom namar play ba dei ba ki le khnang hanre namar ba kim tip kim poi perkhat te ba kata ka di ka pop te ke kata ka pop ngwa bangan ong te don kini ki kan thai ken ki bangala lap hi ru ki pompat ju yalang samla menu ru te habam pat ju yalang samla te dang khoi dang suba te onda la ya tho pat em ani tho ipi ke ka pop ka bakile ka ba uble uri ijli hatu kata wat ki pastor ru teng kila le ran dap su sapti ya tho em bu shua tu ka jan ma nai tap jan ru biang hi bam de ba actin blai to te phi to don le sharu shani to kini berkait pelai lut kani pelai lut tam dai ba shu ang ite ilar ki kata ka di jing sya hadu ba don kini ki pastor ki badan buram em ki le ran hanaya tho dan buram sapti pat phongkum ki tu ki thei nuti te kan mau bahai kani namar teng ki briu ki oi nga o phi te kong ka jing strict ka balap palat o phi te ngam jeliu sabe banga ngam jeliu kan bo bliu don ran ka pat nga ka bible ko ongi don kam mandap renyeng sau kris khnang ba ngin yo long ki khon ki jong u ngin yo long kita ki badap pura ha u te menta hanaya tho la rem le ani sotti shisha hi kata pat la ban len han re man toy ayu kan sotti tang ka do kaman sim khrim sotti namar ki ba sotti hi kaman sim kita tep ngamong bom long phong prok le yu phila ban phong prok phila ban phong kumno phong dan buram han re ani ya tho kado la lu chamadan te kampha ken te ngakwa bangan ajing mot ya phi ki mi ki pa pen sneng ki khon khnang ba kalong yeng sem ka jong ki kan suk kan san lai ka jinjar hadin habon te kata ka bang kwa bangan ajing mot shapi bat nga request ru ya phi ki badon hang ni hapo ka youtube channel jonga duai lem na ka banta ka jonga ru ngadon shibon ha ka jingket ka ba nga haban ket te kumpang ngam chocolate ban duai na ka banta ki nong pet ya ka ni ka channel te bat kijing duai ru ni ju duai bet te na ka balang ka jongi ru la shai kadon ka baki bu ke jing sha jing et an yo ban ra ru ye pi mat ka jong play phila ban tha message hapo ki hani hapo inbox phila ban comments ba ngan yo ban ra na to kam sim ngala da yete kular hiru men ngong try ka jing duai ka bang duai la sha em duai na ka men sim la ka jing duai ka paling kot ne ka bajrong na mar dai ka bang pen ya hi nang ne penyat na kabalang te nama badon je se hando license au sin da dan se ji sen kan thai te kamot ka shimpor te la da duai jrong ma duai manga yen te han renga lo ong try compare ka lungkot ne ka jrong tamangan duai ben na tu kaman sem ban uble ru un skap e ka jing duai ka jonga te duai na ka benta kini gi brio ki ba ta ikini ki dawai ki jongi kumbanga hi yala de ngai rap namar uni unyu le ngalai rap shaba palat hi tamanga te ngala ta bha hi ken ni kata amde re ba shuta manu mala la ta tikna bha bom ta tikna ratang menta hi te yo arta yo henre la sau bna te la ta tikna te ki pon ki bala mi te ki snyu ki ba yong hi te amde re tamanga ki ba bon ru te duai ba ki ba bon ki ba ma ching e namar ba adu prapos nem ki brio ki depan mi nyuli
te hanre lada kilami klempat de por te kwa hi man kia te don le ki ba dang shipo khatsan apo snem ru kilami te hanre ki yo ba hi ke jing kia te duai ba ki tu ki bri ki badan kami kini ki duai uble pen lap ye kini ka channel ka jonga lane ki bri kin yethu lem ba kini ki duai ki rap dei ru banta boro shi jing em tang his nem la yo ka jing kia la le tikna te kamut kamen toy ken te ki duai mi nyu ni ai ban pen sange ka jing hap ni ai te ni ai ki duai piles ni ai ki duai ni ai ki sabon sai khmat ru ka ba pes ba te namar ba leng ba kani ka ministry leng ba kani ka kam de dawai ka ba nga shna kini ki dawai ki bom dan jing ta nga yo ban ai ka kam ka jong uble te namar ki duna ba ki nong kershani kani ka ministry ka jongi dan tang laingot mentala dan si iwe baros ka tu dan tang ar te la dan sa iwe te namar pangam kwa hi ban kia hari ki don pat ki ba kwa te ka tu ka ya la ka jong hi ki ba kwa ban ai kani ka ministry te ngam nama bangam kwa ban kia te ngakwa ba kini gi dawai kin let chi ki brio ki badan kam ken ngam ong ba duai ba ki brio kin ya pang kin ai henre ki bala pang ken ki badan kam ki ki dawai ki ba kwa ga jing kia kin wan henre ngale ngan duai ba pin ya koi pin ya kia pin ya pang pin ya shi pin ya shi tom henre ki bala mat pat e ga jing pang ngakwa ba kin yo i ya kini ki dawai ki jongi namar kim don jing ta ka dawai sai nos ru kam don jing ta kini ki dawai tha ki dawai pangmat ki dawai mis nyu kini ki umpniang ru pita ki rong chemical na yo ne em te ko ki pen hap usnyu uni pat una ya rap pen ban te u shampoo te kini ki bangi pen mi te ngakwa pen ya bu jing dawai lem kai na mata junga khnang ba man yo ban pen ya re ke hima ko jong uble na manga don shibun ka jing thmu ka bangan yo ban penyare ke hima ka jong uble te na ka beta ka buram ka jong uble nge phiyo jing kur khu leng ba ini jing mut ibaret ki la ban don ru ki ban ben tamba ya ke jing syang ha ban kran na mala dangan buri uble sepan jing khen nga te to uble ke jing suk ni ban kur khu pilang ba rokhot ya ro itrai